bniah bun kiei kiei. Te ngi shem ba la kumno kumno namar 21 tarik ka dei ka jingdap 50 snem ka jylla ka jong ngi. Te ngi ïa shim ïa ka rai ba la long sa kumno kumno ruh ka celebration ïa ka jingdap 50 snem ngi hap ban ïaid shakhmat. State level, district level. Ngin hap ban ïaid, tang ba ïa kata ngi ai ka direction sha Chief Secretary kumjuh sha ki Deputy Commissioners kin work out ba kan ym long risky bad kan ym long ba bun briew palat. Katkum ka jingpeit jong ki ba kan ym don kano kano ka infection, kan ym don kano kano ka jingma, kan ym don kano kano ka jingspread lada jia ba ngi celebrate ïa kane ka jingdap 50 snem jong ka jylla ka jong ngi ha ka 21 tarik. Te ïa kita baroh khoit ngi aiti hapoh i Chief Secretary bad kumjuh ruh hapoh jong i Deputy Commissioner. Next week ngin sa shim, ngin sa pynbna ïa ka detail baroh na dong sha dong.